Ka Khasi Students Union ha ka Hynniewtrep Bniah jeliu ahrajar arpun riu ha kasngi bapens Kham yagi nongket kam bathmai jong ka SENG kalabu ya arpo teli ki mat jing Dawa ha khamat ka sorkar jela bat kita ki mat jing Dawa ki long kumni ban pintre kam ya ka inner line permit lani kata ka Bengal Eastern Frontier Regulation khat praspa nyupulai bat katba ka ILP kampat urlong ka sorkar ka diban pintre kam mardor ya ka Meghalaya Residential and Safety Security Act arhajar khatnriu lani ka MRSSA ka SENG kala pinrem jurru ya ka sorkar ba wat hadin shipos nem balami ka MRSSA hadu menta kampat pintre kam satya bat kani ka pin ba ka sorkar kam sudnyo ya ka syongsuk syongsan ki Trai muluk ki Trai jela uranium bat lintirel ka SENG horkit hordang kanum sya ya ka sorkar India bakan klong ya umar po kendo uranium nari khasi bat ka Dawa na ka sorkar bakan sange shisndon ya ka jingthmu thit bri jongka ban pin menjor yaki ban ailat ban ti ya uranium bat halor ka mat lintirel SENG ka yengs khamtriang kumbala juyeng bat kat ba umpat don ki anyada ya ka jela kanum tre ya keren halor ka lintirel ban pinbet ya uput bat ka jela asam ka SENG ka yoi bah ka phase 1 la supinbet ya uput da ka bayasam jaka markeliang bat ka asam bat kani galong ka jingdo nong ka bakhraw ya ka jela namar la dulut ya ki jaka puta badehok ban hap sha Meghalaya bat ka SENG kala banjur bah ka phase 2 kam dei ban long kumta bat ki jaka jongki parado parasnam ki dei ban habet hapo jela ban pintre kamno ya ka amendment jongka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act arhajar arpo hadien ka jingkhnra ka bajur ya ki minder barung shaka jela hausnam arhajar arpusau ka sorkar kala minjur ban penrung ya ki kendon jongka work permit ha kanikaan Henry wat hadin arsnem ka jing menjur ya ka amendment da ka yeng dor bartawan ka sorkar kampat pintre kam satya ka kat baki mokot duma persya ya gi khot ka SENG gi bakhanra ya gi bar jalapan kala yat shat ka SENG ka Dawa ban pintre kam no mardor ya kanikaan bat lada pinslem ka SENG kam ban se ban mi madan biang ban kendang naphang ya gi bar jala ka jingkan thup ya ka ktien khasi ha ka khrnet bapra ka riti sanchar kari India ka SENG ka bajudon senda bat kershan ya ka nigamat ka belas lembha hapo ka jingilam ka SENG Khasi Author Society ka SENG ka kentu ya ka sorkar jala ban shimkhia bat banang yai banjur ya ka sorkar pedeng ban pin orlong ya ka ni ka jing Dawa upajba ka jingkular thop ka sorkar jala halor kamat thungkam thungjam Hynniewtreps ka SENG hakisnem beladep kala penlong ya ki jingeki na ka daw jong ka jing kendrum kendram ka rukum trekam bat khamtam ha ka thungkam hapo Hynniewtreps Henry ka SENG kala pinkut shipor ya ka jingeki namar ka sorkar jala kala khot ya kren bat ha ka jing ya kren kala kularu ban penbet ya kini ki kendrum kendram Baroh Henry hadu menta kampat don kanu ka jing penbet ka SENG kala pinrem ya ka jing kular thok jong ka sorkar jala bat kala dawaru baka sorkar kan haban shim ya ka jingkit kli halor kani kamat bat ban pin urlong ya ki jing Dawa ka SENG ka jing Dawa ban thauno ya ka Land Sailing Act ka SENG ka Dawa ban donno ya ka Land Sailing Act hajala ya ka bala pintre kamru ha ki babun ki jela ka Land Sailing Act kadika an ka bante lakam ya ki riu shimet ban thiet jaka palat put ha ka jela khnang ban laj na ka jingklun jaka tang da ki kattu ka ni ki he saipan ki bala ban lilam ru ya ki jaka ki puta sha ki bar jela ka ban pindu ya ka jinglong tra ya ka khando ko siap bat kan wanra ya ka jingdo nong ya ki tra jela namar ka SENG ka ngode ban tingka ya ki jaka puta na ka benta ki pateng banwan ka jingdon kam bantay ya ki rehab centers na ka benta ki samla ki belangop haudrok tang hadu usnem arhajar arpusan las ngothu baka jella ka don hadu kumbal lailak ngot ki belangop haudrok bat menta ka don tang shipho tli ki rehab centers bat la pensa khatsan hadu arphungut ki bakirni drop ha ka we ka rehab center
bat kani kampat biang satya. Kaseng kala dawa na ka sorkar bakadi ban shim khati kena. Ban pindu jat yaudrok bat ban donru ya ki rehab centers, ki de-addiction centers, but ke integrated rehabilitation centers for addicts lani IRCAs haman lagi district, but bade ban donru ya ki counseling centers, but ya ka ANTF lani anti-narcotic task force. Kenang ban telakam ya ka jingi orang udrok syapu jela, but khamtam haki khaput. Ban pinbha ya ki jaka ai jing sumar haka jela. Kamigalia Health Atlas bela pinwandor da ka State Health Systems Resource Center SHSRC kapen i hai ke jela jungi ka yang menta hadus nem arajar laipo. Ka jing lap jongani ka center ka ong baka policy halor ka kot ka kya kalong ka bakhambiang ban yenu jor bat ki wei ki jela. Ndai smosi pan baki ni ki policy ki sukutno tang hakakot. Kaseng kalap khamtam sagithan nong kondong baki sub center ki PHC ki CHC bat ki civil hospital ki long ki baduna hakaban ajingera badru ki infrastructure ki long ki batorti bha ki bam yahap katkum ka Indian Public Health Standards IPHS guidelines. Kaseng halor kani ka dawa baka sorkar ka di ban phai khmat shushu sagi jaka ajing sumar khamtam hagithan nong kondong katkum ki kendon jong ka Indian Public Health Standards IPHS guidelines. Ban pet ya ki jinge ki nongrap kaseng ka juyo jing tem babun ki nongrap ki kendo jinge namar baki mar ki baki mut bandi ki laput no tangshipor na kadaw ka jingbom biang ka jakabu lani ka cool storage kumta kaseng kala dawa na ka sorkar ban penbun ye ki cool storage haman lakishnong shakithan nong kondong ringkat ki solar panel ban yo boarding knang baki jhur ki jhep kin namput kloy kaseng kala dawaru bandon ki decentralized affordable organic testing labs haman ki district bat bakan thawla ru ban penbiang ye ki kali kit marep bat bandon ru ye ka state specific minimum support price MSP bat ban buno ye ka price stabilization fund kum shibanta banyarap ye ki nongrep hakapor baka yo ka hier ban penkiu ye ka puli ka dangli namar ka jing hier jong ka puli puthi haka jela katkum ka performance grading index PGI 2.0 kaseng kala dawa na ka sorkar ban kulumlang ye ki school baduna ka enrollment ki khna ban pentrekam ye ka Meghalaya education grant ban pentrekam ye ka Meghalaya class readiness program MCRP and Meghalaya learning enhancement program MLEP baki nong hikai kinyai pentibit yeladi haka jing hikai ban pelat ye ki nong hikai nagi duty sorkar ban pelat kloy ye ki scholarship ki khna bat bandon ye ki government colleges haman ki district bat kiwe ban pin sapriang ye ka tourism sector kaseng ka ajing mut shaka sorkar bakan beteng ye ka lat aikam aijam ling ba ka tourism shaki wei pat ki than jong ka khasi bat jante hills ban ailat tang ye ki kali jong ka jala ban kamai ha Meghalaya bat ban pendu bat ban khang ye ki kali Assam ka sport policy